Pi baro sa syiem karteng ka ba em ka badun bor ka jong tra jong Jesus Christ ai ba ka jingai ka jong blai kan dap yang pi ai ba ka kmat jong blai ka teng shan pi ai ba ka buram ka jong blai kan pau ka jingem ka jong pi blai jong abu blai jong pi long bakra kani ka kubor kani ka por kalong ka kubor ka ba dai biang na ka banta jong gitu ki ba dai ban yo asngo ka ban sha skor ban sngapt bat kata kalong ba ya ka ying syiem lapan kelas ke ying jingduwai na ka ying pakidulan ka ying ka badon ka jing shngain ka badon kata ka jing don buram ki briew ka badon buram ki briew ka badon na ka kardan ka hajrong tam ki panlong ye ka ying jom ka ying shat jit it bat ka ai ka ta ka briew ka nut ban le kum ta ka bible ke thu engi ka dei ka asta ka ni ka samla ka ba briew shishai ka ba blei the book nang ya ka pan ketika kun sweat pan ketika briew ko bom don kemi ko bom don kpa ya ka bala shuri ka da uta u kunyi jongka u bala long ko pasan pakna jongka bat maka ketika kun ke jong kunyi jongka jong kunyi jong u briew bakatang modikai pada modikai lu walam bat ya ka ban ri sumarika men bala syakit nap yaki la sya rimrau yaki nang tai negeri Juda Jerusalem sya negeri Babylon pada din kata kini kaya syongsa angni panang ta kani ka kena samla kalasan kala he aga jingri ke jeng sumar men bala don kata ka jing ya sya penreng kang par ki kimi ki paru kala yapno pad kani ka briew kala dan lembat u modikai kani ka jingja ka basngut tenat kala bangi sya skor ke tien ka jong blai pad ka don ru ka revelation ka jing pen pau ka bangi yo kami aga tien ka jong blai bau niu syiem ba krau ka ka por ba kerteng u ahasuerus lani u sensus kiong uniu syiem u sanshar nabdu ri Afrika shaduri Asia shaduri India tangoi gari pat kata ka por jong kata ka hima Persia but uniu sanshar u syiem ba krau badana du shispa arpunyo teliki jala badana po ka hima ka jong u bulokot ya ka jingkot sngoba ya ka ban kawai gomba shispa praposni ya ka ban pen inam ya ka spa ya ka buram ka jing don ka jing em ka jing baro pada din balakot ki shispa praposni ula penlong ka jing kawai ka ban nyosni pada din kata ka jing kawai kai ka ba jia ka lomba kata ka tengah ka ba briew ka jong u ka sngi ka ban nyo la pakot ya ka ban wan ya ka ban pen i ba briew ya la di ban pong da ka pan sngat syiem ban pong da ka jankup syiem gom ka mahadei ban syong lam ban syiem knang ban penan burom yu syiem ban baki nokta ki nobel ki menteri ki korbari ki riudan burom ki balawan na du ki shispa arpunyo teligi jala ken yok pet ki jing briew jongka knang ban ai burom yu syiem de ki lakmot ki briew ki lawan handai ka syiem hakat kata ka an kata ka hukum ki jong syiem ka long ka an kani ka syiem kamwan par kata ka pasti ka dei ka mahadei ka jong syiem wa krau ka por kam tre ban wan ya ka jingkot syiem kam tre ban burom syiem kam tre ban ai burom syiem namar balai ba ka don ka comfort zone ka don ka jingkawai ka ba krau ba na mataki kentai ka don burom ka ying ka jong syiem pat ka entertain ya ladi ka pen bernia ya ladi ka taka hakata ka babun kita ki kentai ka don burom ki ba krau ba tri ba wan ka lagi jala pat makaru ka ya syongsa anta kam tre ban wan ban syak ban penan burom yo syiem hakata ka hima ban syong la badu syiem pat kai ka ban jia ka long ba ka an ka jong syiem ka long ban nom sya shu la no la nuru ya ka pasti syiem barwan pau ka manu syiem na do ka daga sngi la ai ka rai ka ha ka ying syiem pala ban sapriang shakaleng saudong ka hima ka ba krau ka jong u ba ya ka pasti syiem anum sya shu ban wan chi ka yu syiem lok pa it kan mau i kata ka jinglong ha ka ba ka syiem ka shim ka kata ka jaka ka balong comfort ki ong ka comfort zones ka jaka ka ba shngan ka ying syiem ka ying pakidulan han rai ka yele kai bat ka ying ka yele kai bat ka burom ba ka yo ka yele kai bat ka position ba ka yo ya ka ban entertain mit ki ai ki bom de imen toy tan kam burom yo syiem bat kam burom yo blairo mar ka briew ka bom shit king yo blai kum do syiem ula hukum man wat ki theng samla ya ka ban penlong pat ka tanga ga jong u ka wei pat ka jaka ka pasti pala yo ka esta syiem
Pergi ni ke Esther ke samla ke ba duk ke briew ke ba la syakit nap hak de ke chaka han roi ke kalalong ke briew ke ba syams ke baru blai namar blai namar ke i yo blai ke buram ye lagi chongki bahai ngasem ye ro kini bla ri sumare ka la ke ni ke khun swat kalau syara pat kalau walam ya ka syaka ying ke syiem mula syam ke syam sobha bala jiet e ka long syiem parhaba la long syiem hadin katukan ni por pat katukan ni snem dala don ka ying syiem ka asar ka le kendo e ke ching e ka khaw pakata ke ching e ka long ba la bu diet la bu tarik to haman runar weu menteri runar badon ka hima ya ka prung do saitan wala bu diet ka ban paniap no e ki jiu ka tien jong blai ka ong ka kitab asar ka nong basau angin puli nang ni ngin su thu uni lo bu dit ya ban panyap no nadu kan long balai lo plan ya ban bu dit Mala bo ika tarik halai tarik ubanai adar ke ubanai bakhatar ban penjot ban penyap pan lute pan penduk sendon ni kejat ben riu jiu baro pati nong padak nong aiktien ke mare ban li ICT ke kulai ke stet nadu nar Afrika shadu shani ke ri ke jongi shadu Middle East pat baro ki beriu ke diu diang pa anyo ban penyap penjot penduk pen lute ya ke spa ke kejat ben riu jiu baro ki jiu ke ban syap penyap ke sisni ke khatlai tarik la budit Perkat ikan ika way log ba iye. Pagka estar ka tika por ka long syiem ka tika jiu. Bamsyom la tip mano ba ka tika jiu. Pagka ladon ika ying syiem ka ying pakidulan. Haka tika palis ka comfort zone. Pada bomade kayo lo wan bola kerpat juri ka. Langba utau yunok ko bagarteng nathak. Wo ongi ka estar man leg mi show syiem kerpat lem duai syiem baun yada man pelaj ka jat ben riu. Jong hinre ka estar kong Nomdan an ban leg mor nunu ba leg khamat jong syiem man syapaniap. Yang ngaruh klam syakot lai pusngi ununu balai klam syakot syiem de ben peniau kadon nang kawi ka ai ben peniau umade kai pen pai ong wat perkatan ya ladi papa pan kam lai im namar padan ke yeng syiem han rei lada pa pan ngap jar ka bakum ke de kapor ka jing pelai ba ka jing pelai nuit ba ka jing yarap ke jiu kan wan ka wei pat ka jaka rei tu kan mau betu tip ma pa ba ka yung pa jong ba ban jot not ka estar ka la paktin so mode kai ka ong komno ka ong to ki lai ya kaban ye penlong ka jingduwai syak jit it nak banda jonga mapi baro gibriu hasushan kat bada jiu ya duai syak jin it laimet lai sni wan pam wadi manga pat ki thai samla gi jonga ki shakri jonga ki kan thai ngin ya duai syak jin it nginom bam nginom di laimet lai sni ban ngin ya syak jin it pangla dai ban lai shapo ka kamera usim ka bamlong kat bakum ka ai pala dai ban yap ai ngan yap ngap jika taka jing penlong ka pen kaladur ka ying syiem ka asar kala syiem ya ka senjam ewade kai ulong ai ba tip la si ba palawan knang syaka ba kom gane hima knang nak banta ka ni ka por la ni ka jing tmu ka ba blai bo e pa kata kala kata ka do nut ka changka knang ha ka ni ka por knang na ka banta ka ni ka jing tmu palawan syaka ni ka hima ai hello ma pi ka ba don ba yo so ka sur palawan syaka ni ka hima pila don na ka ni ka shnong pila don na ka ni ka ying pila don na ka ni ka dong pila don na ka ni ka than na marba lei la don ka jing tmu ka jong blai na ka banta jong fi pala da pin ngap jar ka jing jot kan wan ye pi ka jing jot kan wan ka ying ka jong fi hen rei la da u blai la buk nang ye pi ya ka man dai ban don na ka ba kum ka ni ka patang ben riu kum ka ni ka juk kum ka ni ka chaka ka ni ka dong nang ya ka ban pen em ye fi ber ka ying jong fi pan em ni ka wei ber ka man sem ba ko do ki belong ki Jewish ki ba kanjam sem ya ka la don ka covenant la ni ka ta ka jutang ka ba ka snam ka jo jisu mo jisu umman ni ka wei ro ka ban sem ni ka ban yap na mar ka ta ken ya ka ba blai la buk nang ya ka estaru mar don ka covenant ka ba Abraham wa Isaac bu Jacob panom ben jot ka yak riu jiu panamar ka ta estar la syiem ni ka tin kala keken de tia kala syiem ni ka tin kala ngai ka tin ka jong Mordekai pagala wan sya ka ni ka jat ben riu ngala wan sya ka ni ka hima balong ka syiem ngala wan sya ka ni ka comfort zone ngala don ka ni ka ying syiem ka ying pakidulan ka hai ka ta ka spa ka burom ka bam ka di na mar ka ni syakri syagor rei nga de ben syiem ni ka wei ka sanjam pangan penret ya ladi ngan pan kelai ka ni ka ying syiem sya ka ying jingduwai syak jin it ngambam ngamdi ka ni ka syiem pasti ka la duno ya ka jong ka jinglong syiem ka jinglong mahadei na mar bagala pendon kam ni ka ying syiem ka comfort zone la ni ka ta ka kam
ra jong ka jing shngan ka jing so bang ka jing so tiang pat ka bam pa hu ba hai ka le kmen ka le don burom ha ka burom berthei ka le duno I ka burom ka jing oblei henrei ha ba ka ne ka Esther ka wan ka pynkylla ka di ka jing syiem ka di ka comfort zone sa ka ka jingduwai na ka ka jing palace sa ka jing shajen it hallelujah ka le syiem ni ka di ka rai ka le jing me ka duai ka le wa di ka khamat ka jing oblei kam bam kam di kam le sngo ba ka dam ko siu ka jing syiem lai mit lai sngi pi per khat ka syiem kan dam ko siu kan jam pa don ut show oblei kam bam kam di lai mit lai sngi pat kong la dengan le siu syiem adin kata adai bangan yap ai ngan yap nomor klam ka ai ngam le siu nomor la dep tu ai lai mit lai sngi ka duai ka sha chin it ba ka le o syiem la syem sko ba ka don ut jong syiem ka la plu di ka jing syem sko ba la plu di ka jing kmen bat yo I ka Esther ya ka ba syem la khot lai po sngi man tau la dap ta ka jing kmen ban yo I ba ka la wan nomor ka burom ka jong oblei ka le Joshua jong ka ka jing syem sko ba jong oblei ka la le Joshua ka khot ya pilang baro dong in yeng bat ngin ya tei pan ya tuai ban ya sharai klam da put na mar ka don ka det lan ka por ka bala bu ya ka ban penjot ya ka ban pensniu ya ka ban pen lute ya ka ban penjencar pa ka ta kham tong no briew kan wan ka ka sngi bala bu det do blai ya ka jing penjot ka ba krau shwa ka jing bishar shwa ka jing rong no ka jing Jesus Christ mo trai bala jet pan dala rong no kham tam ka jing jencar ka bala shirkai ka bo blai hi la bu det don ba tip no no o ka Esther kampen slam yo pa kala dirno kala syiem ya ka senjam la da kala pen slam kala wan kloi ka ka khalai tarik ubnai adar la nu ubnai ba khat ar pat kumnu kan jia ban penjot pan ya pan luti ban pendu I jiu andre ka Esther kam dile kampen slam kala syiem ya ka senjam nama ka sautu ba ka por ka dir lo ba yu blai khot yang abde phi to wat nom yo thia to yang jot la dang hingim drying in snap jar kan ja ka jing penjot da shisha kan wan ka jing trim ka jing sharkai ka jing shaluti ka jing sha penjot ka jing sha pan ya o ka jing pan shitomi krisan ka sang banja to kan det pen riu to ki thia to yang bat dwai wat snap jar wat yo thia o na mari lawan klang ka ba gom ka di ka pateng ben riu je ka yang lam baru Jesus Christ bo trai agi yang lam ban dwai yang lam ka ban ya sa ka ban shong agi ka jat ka jong trai ben sa ka ri ka ben riu ben sa ka yang ka sam ya sa ka ben sem ka ba ko dor ka bo Jesus mon king ka wei ru ka ben sem man jot no lain gur ku na ka ban ka burom ka jumo na syambat akan no wei pat ka kubor na ka ban ta ka burom ka jumo la pidan kam ka jing selok bala ban phone la ban ni dwai nam da jong fi ka ta Jesus o ngi pan banai ka kubor amen and amen